Kani gede ke All India Radio Shillong ka khubor man puli di kesan li jana kimat bakongsan jong ka khubor. Onam sha ya ka na kiwa jong kari India bahkan litu cha Pakistan ong menteri rang badu jong kari India Narendra Modi. Menteri rang ba ka Meghalaya Konrad Sangma lo ong badan kam ban ye pli jong mut shwa bat ki benta paper ha shwa ban wan ra ka Citizenship Amendment Bill. Ka jila Meghalaya rengkat baka pertai situlup kala rakhi ya ka World Food Day ka baka thong jong ka kalong ban pelat na ka jing syak tangan bat ka jing kerdu bam. Bat pen krek sipai sun jong ka Eastern Air Command ban yele bat yada ya kari da ka jing kai pentibet iki sipai sun ban pentre kami kiling sun tma ha ki than ba per jong ka phang se de lam mingi. Ki khubor ki babnya. Menteri rang badu Narendra Modi ulo ong ba kari India kan sya ni ailat ya ko na kiwa ki batut ya kari India bakin let tu cha Pakistan. Haba ajing kran ha kajing yalap election ha kasnong Charki Dadri ha Haryana Modi ulo ong bala nyopo snam ka ni kiwa ka balong kanong kanti jong kari India bat jong kinong rep jong ka Haryana kala let tu cha Pakistan. Menteri rang badu ke India uloong ba ka sarkar ka bahapok ka jingilam ko jong kan pensangi ka ni ka jinglet tu jong ka sa Pakistan bat kan non ra kata ka sakit liu yeng jong ka Haryana. Habakran nalor ka benta jong kisnong kithaw ka roy ka man jong kari Modi uloong ba kisnong kithaw kilapau ba kilong kitelong jong ka bor ka batmai ba ka jing kalah ka imlang salang. Modi uloong bagi snong kithaw kari nalor baki bat penek pensa ya ki lariti bat deti tenra jong ki alam ru iki imlang salang syakasan perkhat ke batmai bat syakalenti ke batmai. Ka election syaka darbar tawan jong ka Haryana kan long ha ka arpoi tarik jong risau bat ya ka result election on penmi ha ka arpu saw tarik jong risau. Menteri rang ba ka Meghalaya Konrad Sangma nen ka singi uloong ba ka sarkar deng kadai banda pili jungmut ba haswa ba kanon ra ya ka Citizenship Amendment Bill ha Parliament. Haba hikren bikinong patay kubor ha Shillong Konrad Sangma uloong ba ki jingi pili jungmut ki di benlong bat ki pat ba ki sengsan pertai per bat ki sang balang halor kani kamat. Susu Konrad uloong ba kamat ka bayday ba ka CAB ka kta ki pat ba. Habapan kan mau ya kejingi kenduk jong ya menteri korbari ke sarkar pedeng Amit Shah ha kabaide ba kani kaman Konrad Sangma uloong ba menteri korbari ula kular ba on penlong swa ya kejingi peli jong mud halor ki kendon ke CAB batru ba on simkhya ya kejing sngau ke jong ki pat ba. Ka Joint Action Committee jong ka lapangap Khanduli Border Area hapok kejingelam jong perkhat bha perpet ubalong chairman jong ka teka committee kala le yakundu ya Deputy Commissioner jong ka West Giant Hills District Ugarat LNS Dike ban kerpat ya bon ada kejing tho sya ka sarkar Assam bakan sange no ya kejing pentrei ha ka basna ya ka surok ka bakhatway kilometer nakasnong tapet lengba ka lapangap sya Khanduli kabaha pakathan ke barang don ka jing ka ja ka jing sinai kani surok balak kadau kan kta ye ki jingthung jingtep ki bayang ha ki lengkha jong ka lapangap kabaha papo ka bor penya jong udaloi ka ilaka Shillong mentang ka selection committee nen ka si kala pentik na ya ka kerteng jong chairperson bat ki dukhat jong Meghalaya Human Rights Commission ya ki teng jong baro ki bala pentik na sim la pen benapat ba ha ki tenat pathai kubor tat hadu bala yo ye kejing pen mi jing tip ka bana ka bor sarkar haba kren hi ginong pathai kubor hadien kejing elang menteri rang ba Konrad Sangma uloong ba ki don atli ki kerteng na ka benta ka kam chairperson bat nalor ka kam chairperson ka commission kan don ru ye ki wedi ki dikhwat ki bala don jing tibet ha ki kam an bat ha ki kam ki bede ba ka hok long brio man brio katanat ka kot kya jong ka sarkar India ka National Health Mission henen ka singi kala penlong ya ka workshop hanigrims halor ka jing penduk jat ya ka jing pang tuberculosis lani ka TB kat hausnam arajar arpusan Director ka Negrims Dr. DM Thapa ula banjur halor ke jing don kami ki pat ba ban penmlien ban bam ye ki jing bam ki bate ye kemet bat ban yada ye la die na ka jing syakta ha ka jing pang TB Dr. R
Sarin ubalong Director Jongka National Institute of Tuberculosis and Respiratory Diseases NITRD haba ajingkran hakani ko workshop ulakran sapang kabenta jongki Medical College hakabasandor ikisin jam bad ikrukom trikam na kabenta kijing ajing sumar kiba trikam hakabay day bagajing pang TB kani ka khubor kawan chapina ka All India Radio Shillong hakajing rakhiye ka World Food Day Menteri Ketenat Kakoi Kekiat Jong Sarkar India u Dr. Harshvardhan ulapli pada ya kajing penteri kam ya skim Eat Right Jacket but Eat Right Jhola jong ka Food Safety Maitra haba ajingkiran hakajing yalang kabla long New Delhi nin kesngi u Dr. Vardhan ulaong baka skim Eat Right India kabalong nakabenta banba mi kijing bam kiba ajing ko jingkya bat ka Fit India campaign kila ban pensisha bakinwan ra ka jing job ka bakraw da ka jing penteri kam yaki hakarukom ka badai uni menteri ula kentui kipat ba bakin penduna ya ka babam ya ka ki kamlu bat kiwi di kijat klen hakani ka jing rakhi menteri ula pliru ya ka jing penteri kam ya ka Eat Right Jhola ka balong ko skim pendan kam daki pla ki bala ban sat bat pendan kam biang bunsin kibam dan jing kata ikamaryang bat kibala ban pun ka jela Meghalaya ru klay so lang ha ka jing rakhi ka World Food Day hanong ston UMDC jong ka than ba Gabriel wa lang ula kadaw halo ka jing kongsan jong ka bam ka di ka basengan ya ka jing ko jing kya bat bakum ngi di ban bam ya ka bakum ka ta ka ja jing bam ula ong ba kum ba riu million ngot ki kan thai ka parthai ki thangan bat ki em klem ka bam ka ba piang bat ula ong ba ha Meghalaya bat ha West Khasi ru buon ki brio ki dang mat ikani ki jing e ula kuntu ki nong rap bakin pen bah ya karep karyang bat ki jing thong ba ki penni khnang bakan la kyar na ka jing kerdu bam ha Meghalaya u project director jongka District Rural Development Agency DRDA PK Boro ula ong ba ka jing rakhi ka World Food Day ka de ka jing penshai bat jing ajing tip bat ba halor kilat klenti ban rat ding khong ya ka jing thangan ne ka jing bam yo bam katna chipai sun joka Eastern Air Command kala sandor ya ki jing pentri kam ya ki ling sun tma na kin riutli ki kat ling sun ba per ki ba ha pa po ka jing kmi joka EAC ki ba kanthop ya ka kat ling sun ha Dimapur Nagaland Imphal Manipur Guwahati Assam Kolkata West Bengal Pasighat Arunachal Pradesh bat Andal West Bengal layatho PRO Wing Commander joka tanat ya dari Ratnakar Singh kani kajing persyang ba kajing pentibet kanong haki arkanti kata kabanungkong naduk ka khat riu teri urisau haduk ka khat kandai teri urisau bat ka ba ar kanong naduk ka arp kandai teri urisau haduk ka shi teri unai weng kani kanong si bentana kajing pentibet ban pingkre alpa ban yele persya ladadon kanong kanong jing tombor jing kanong sun ya kari bat ban penlien ya kinong nya lingsun bakin penher ya ki lingsun tma limba ki jaka jing kani kathan bat kumno ban pendan kam ki kat lingsun babun kam hakalit kawan jing ki lingsun ki lingsun ki ban pentri kam hakani ki jing pentibet ki kenthop ya ki SU 30 MKI bat ki Hawk 132 ha sam laingut kidukot na kaseng le no NDFB song bijit kila syakem na ka klaw adong ripu ke badan hasilintar uput ke India bat Bhutan ke bahab haku ke Rajah District kat kong kejing thu jing ki pulit la ong ba da kejing but bien na kejing te balayo katnat pulit rengkat ba kisipai kila penong kejing tuet nen kemiet ha ke ba ha kejing up kaptem kila yo ban kem ya laingut ki dukhat le no ki badang rum thamai saka kunhun NDFB kat ba kidang don ha kelenti ban le penia so ila die bat kate ke kunhun le no kabalaya lam yaki da we le no yo bala tip kerteng kum ubatha hakani kejing tuet we ne naki ula light pad ha kejing dum jong kamin bat naki bala syakem la yo ban kurup yaki sulai red rengkat bat ki kuli saus pa prangut ki beriu ki bade na gajat beriu bru ki bala kala ki petwer na ki prapuprat li ki long yeng ki besong basa hakin riu tli ki yeng sa sipor na kabenta bakin yo cakari bat jing rap Tripura ki lalik pai pat slash nong trai sha Mizoram hadien balas dang ya ke jing lik pen pai yeng yaki ke balas dang na do kalai teri urisau le thu ki khubor sarkar kat tu kani ko khubor lakut ke belawan shapi na ka All India Radio Shillong